Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam da kasni. Kumshi benta ban rakhe ya ka National Farmers Day menta kasni ka Hills Farmers Union Central Body Harringkat ka Hills Farmers Union West Kasil District. Kilalet ban penkop buram kerpangi umas pingwel kharmashra ubadeiru Vice President joka Hills Farmers Union West Khasi Hills District ubalayo pdiang dangshan yak Krishi Jagrants Millionaire Farmer Awards 2023. Kaba udang dep wan shim na nongba Delhi hakandu tering hadu pratrik nokpra arhajar arpulai. Trengak ta nale ekanu kanoru ngamdon ka kamsim jong ka ching snow he ngadon kamsim jong ka chingar kat paro kum paralok mongrep te ngapha tang kan ka kubor ka banin kong he pakawei ka longying bade kinurep ngidon kam badikai la ki jong ki kun ti jongi kiban yasim menta pat kikmik pa pantri bang ta dane ka bakong santam ka bentag ba ngidon kampung kini pa kade ka school ban kini mar klem ka school unong rep unum la pane ikat kun ka cingai ka po te kam kutang menta yo le se pin sawan biang hang ne namar hau ne u January san hadu nyo tarik na kane ka chu ka ying kimi biang ngane tu no menta kimi biang ka wei ka kun ka ban ye sim menta kum ka progressive farmer abeolo how new January te kanang teng na kapor kamut ngapan I baka nuksa ka babha bakine ki bachnong ki batao ki priu jongi ki bapo ka district kapo ka state bro ka wei idei bandon kane ka jingi te ha ka kamrep namar balei ni haban kan mau balei ngamut ban penkut kumne balei ki saya ring ya tan ka film kadau kalong ba idon I handle ba kila penbu lang hante ngaru namar ngakan mau thik ngasngu ik tagi jingir wai aktor balai aktor urwai kamrep ta ka ba ubat yu handle jongka pawatila te da ini jingir wai ka saripit nga khandai sin ha te deli bat baro la yabut ki samla bat kan te bat senrang e kawe o mutitana o diwana kitu ekin krukuran tu te ngalasya repeat haki hangti Delhi pat labun ba ki baya but nga das nuhun sutunat takar kombut pat kadau mangaklem tumpau ta ka jing snow ko kerpang pat ngamle kerpang ngalong bet kumne kumbalong nri ka kubor ka bakadu ka jingtip ka ba ngasatip lan itu yeti observe baro kadai ka fama parlimen ya ka ba SFU kalayalam ngalale isim menta ka fast parlimen bat ngadai mga uba ya site neng kong bat ngamju salia lara ki saheb jongi director jongi ki minister jongi ki kren bakla te nga im ta ka jinglong bat ngamdon kanu no jing snow nama uba he la dei mboong kalman no penjaj meta lapmit tang haka suki lami nang tu sasak keno yangi kinong rep duplicate kimtip hadu kanong ni sitom kai kadang sitom te takane kalenti ya kabaka SFU kaptin lenti kayalan yangi ni poi sikatong te kanuksa kadai ka kamram jongi kum ka kunhun panwat ya kini ki nong rep ki bala rep sisa wan lagi sakren ben home minister batang ki duplicate rei kidon kinong rep jongi ki bala tre sisa ki badadei sisa ki nong rep ndai ba mangingin dai kinong rep ten rei ngasarangi kinong rep nginang mariam sut nginang mariam sut palada barokhat kinong rep ngi trei hadu banginda nginda longbreu nginda kiu sejarong kumbala basping ai burom millionaire hang tam dei tang miriam sut ni syong kali yong dei tang minister ba syong kali yong mangiki nong rep ngila ban le kata pat kata kanuksa ngila yu ino basping ubala trei sitom
rengkat bat kajing sempang kumno pania cak perang berkakam. Bat kadai sak sisir ngayai ban kadai kakam ram jongi kum kakenhun ban wat ya kita kinong rep sisa kiba dei hok ban yo ya keburong. Haki benta apa fer. Ngin sak tresi tom ya kata kawas kesihil kadai kebayar. Kamdai kabasuk yangi ban lej wat lej tam uwei nang ni uwei nang tai kasimpor te henry ni hapan ya tresi tom. Kidon ki kendong tin serot. Ki bala long millionaire hi daladi ki ret tang hak per lejong ki long milenial. Undon ba yo iya ki. Mas ngau ban ong hang ni bakapor kamdai su bangin ong ba unong rap udah unong rap bapli. Henry kapor keladai bangin kelatia bangin keladam. Bangin ong ba unong rap udah uba ai jingkerman ya kari ba dia kajela ki borokawai. Lada ka sorkar ka kam ba prapau persen kini nong rap ha kajela. Akwa ban pa ya kani ka kubor. Baka sorkar keladai ban itu kerpang ya unong rap. Baka sorkar keladai ban dan ki skim ke bakerpang ban penbiang wat haka portalang kendang mo unong rap dai ban rap tang haka porlior henrei unong rap sedang ban rap no wad haka portalang ru namar ba ikun jong masping i ya ka kam hikai bat yarap yo kpa nakabanta ban penhe ka kam rap kani kalong ka kubor ka bakraw hadu kata-kata badai namar kata-kadau baka hil sama union haka Meghalaya Farmers Day kala ai award ya ikun jong masping ban itu ya kani ka kam kaba ile bat budin ya kidin jap kidong kupa para nong yalam aringkat baka na central body bat na ringkat bat ka jingit lang jong bat ka district ni ngau ban ong baka ni kadai ka sngi ka ban sa ken mau ya ka district jong hi bro kawai bangi yo ban le buram ya unong yalam ujongi ubon ra ya kat kani ka buram ha ka jelahi ka bro kawai dangdon sikiwai pat ki para nong rap ngit scam baki sngi ki banwan ngin sayo ya kaban itu ya kiro bat ban ai ya kakti kamon kakti ka diam jongi naka ban itu ya ki nong rap ya ki kam ki baki kilale